Hublay ya phi baro. Kapang kabangan keren ha phi menta kalong. Kakamram kalong kme haying hasam. Sngau ba subscribe. Ba sam lem shekiway. Knang bakin yo jing tip. Ba jing hikai syahang. Ka jing hikai kabalang katolik. Ublay ula yo ilpa ban seng ya kalong ying long sem. Don kam kajing ye trailang hapdeng usin rang bat kakentai. Kumta ublay upen kendo lang ya usin rang bat kakentai bat ulawan ra hakma jeng u bat ula kerku kodo yaki shua ban sedang kalong ying long sem. Hadin kane ublay ulaong. Tu nang kha tu nang roy. Tu pendap ya kepertai batu pendem ya ka. Genesis long kabanangkong kat khot kaba arpupra. Hang ne nyo i ban pen ulong ya ka sandur ublay ban pendap ya ka perthai. Ka tengah ka ha banetrai rengkat baru tengah jungka. Habang ipet ya ka kentin mai. Ha ka cing perkhat ukasi. Kani ka kentin kalong ka bakit jingmot haduk kata. Kadai ka kentin batiang na ki kentin barok. Bat kabakta ya ga dot lut ubriu. Imei idai ibakan oi. Insa ai bunya pi, inra ya pi hala syadam, bat thum ya pi hala pene. Isaya denong ba akun riu dekot kabak hat ar. Hang ning yisu tu ba imei idai itlong jong kajing id, iba penbiang, iba penbang pentiang. Iba pensaan bat iba sandur ya kikhon kikti. Imei isandur ya ka akor buram knang ba kikhon kinlong kiba tibreu tiblay ha kicing perkhat kiktin kikam bat kiway. Ban pen ulong ya kikamram jong kalong keme ha kaying kasem kadai bandan kajing yajan bah bat tengah jongka. Nama kisi tengah Kim Long Shu R. Henry kawai kado. Matius kandai dekot ban riu. Bat omdon manu bala ban penya klak wat kisi tengah. Kini baru arngut kiarap mar keliang ban pen ulong ya kasandur ublay bat kajing bahajong kalawai jong kaying kasam. Kadai kerukom jong kisi tengah. Kala pen ulong ya ka kentin ukasi tibriu tiblay ubala sandur ya ka kentin tengah. Kani ka kentin tengah kamun tang manga. Kani ka kentin kapasiaw ha kitendong skor ukpa nei ka kmi kikhon. Pej ho tang manga. Mentangin pej kat tu kat ni ya ka hok jong kalong kme. Upo pol ban riu usneng ya kilong kupa. Ban kajing jong kajing long paralok ba kham karpang batla kajong kakurim. U Ambrose bakhoy u Bishop jong ka Milan uong ya ulong kupa. Pimdai ukonra jongka Henry tengah jongka. La ayaka hapi bakan long kamrau jong pi Henry banlong kalok jungpi. Si kuliang yaka da kajing syak skor jongka yapi batlong uba sengongu na kabenta kajing jongka. U Paulus bakho usneng ya kilong kupa uong. Kurang ba tu jala ke tengah kumba ukris jala ke balang. Bat ula lut jala de na kabenta jongka. Efesus denong basan dekot arpusan. Katengapan kanting buram yala utengah. Efesus denong basan dekot pakat lai. Kakme kadai ban kenmau ya kane. Ba kadai kanong pun nong kha. Kanong pesa nong petia. Kanong pen he pensam. Kanong ri nong sumar. Kanong sneng nong kentu. Upop John Paul ba aruong. Kajing sumar bakarpang yaki khna arit da kabahikai yaki banyo kor yalade
bat ban buram bat sumar bha ya ki hok long briu. Istat sayan ki batai ba nadu basdang ban seng ya ikhlung hapo kakme kinu ki jingle kakme ne shale ya ka hakiwai kiba kata ya ka jingmot jing perkhan kalong kume ki kata ru ya ikhlung badan hapo kapla khon jongka kani gadai ke jing shisha kumta kilong kame kidai banda husiar bha bat sngotu bha ya kane bar kilong kuparu kidai banda perkhat asin shua ban kren balle ai ya kakme badang armen kalong kame kadai ban nyokor bha ya ki khlung wat shua ban kha ya ki nadu kapor ba kidang sengdang pun ya ki hakpo kakme hadu ba ka jinglong samla jongki namar ka pensisha ba ka don ka jing ya dai hapdeng iwei bat iwei pan kamon ka keme bat ki khon kalong keme ka dai ban long ka badon buram hakmat ha ki kten bat ki kam jongka khnang ban long kalong keme ka badon akor bat buram ka dai ban long ka bas ngoren bat ka ba ko ngu kamare ka dai ka duksa na ka bapaka na ka banta kilong keme ka ong ngalong ka syakri utrai ai kan long hanga kat kumba pi ong Lukas iwei dekot lai pupra kade ka pen i ba ka ko ngu bat le ya kamon ublei kalong keme ka dai ban long ka duksa ya ka yin ka sam da ka jing im sore jongka tada ka le kumta ka yin ka sam kandam da ka jing suk jing kemen ka ktinu blai ru ka ong tu ya pendem buram mar kaliang da ka jing ting buram ya ukres Efesus lenong basan dekot arkuwei bat pi ki kan thai pendem buram halagi tengah kani galong kaba pensau bha ya utrai kuluse lenong balai dekon bakhat pra kajing e bat jing buram mar kaliang hayi ngasam kadai bani don barabor ha kajing long keme long pa ko long keme kan mau ya kane haba ka do nut utanga jong phi kasania api bat un omduna jing yo kitab jing phawar lenong balai kuwei khot khat wei tuda kan mau bahaya kane ko long keme phim dai ban le don bor ya kasandu rublai namar ka jing thmu jong ka jing kan ti kurim kalong ba phi ki shijur phi dai ban long ki ba kloi ban sim benta lang ha ka jing e jong unong thau bat nong pan im uba lang ba jong phi si tanga upan roi bat pan ruspa shu ya ka yeng ka sem jong phi man la ka sni audium espas namba sa kopra ti namar kata ka jing pan hap khon ba jing pan du khon bat ka ba pan lengki khnang yalade light no nakadaw jong ka jing ko jing khia kilong kapam kasang hakmat ublai nangta ka keme ka dai ban perkhat barabor kumno ban pensan yaki khon ban long ki badan buram ba kinong badan ka buram ka akor tibreu tiblai kulong kume tada phidon khon tuda sneng da hikai yaki nadu dangren tu pelong yaki tiba ko ngu kitab yung sirang lenong kebanyaw karkot arpulai umosa suong pidai ban hikai yaki hukum jonga haki khon jong phi da ka bakren japhang jongki haba songkai haying haba phiyai halandi singkin haba phithia batkhi kitab Deuteronomy lenong kabakat wei dekot kat kandai kulong keme tudakan mau baha bakadai ka kamram jong ka keme ban tin nanti yaki khon sia ka buram ka akor bat ha ka jing rublai ka keme ka dai barabor ban kren bat le ya ka hok bat ka basisha om dai ka bathok bat le ki kam snew babon jan
Namar kata kadai berhikai ki khun da ki kten ki kam bat kanuksa jing im rublay. U Paulus u ong kulong kami tu yale ban yo ya ka hok kasot ya ka jing rublay ka jing ngej ya ka jing ya ka jing yaisha bar ka men sim jamnu. Nashti banangkong jong Paulus ya u Timotius kelong ban riu kat khot ka bakhat way. Kalong kami ka batib riu tiblay kalong banangkong ka ba jamnu kitab jing pawar kasan dokot banangkong. Baar ka ba ngurin Ephesus saw dokot baar. Balai ka ba yaisha Shti shag Hebrew nang basipau dokot lepon riu. Basaw kabayarap mar kaliang Galatia nang ban riu dokot baar. Basan kaba ai tilut yalade na ka benta ka jingba ka ying ka sen barok away. Mar khong pong ya ka long kami kaba tip riu klem da tip lay kan long panangkong kaba penjat ya kiway da uthli bajrong. Kitab jing pawar nang bakhat a dokot kandai. Baar kabadap da kajing tharai snew balai kajing bom sensyar ya kalong briu karang karem lajong bat kaying kasen barok kawe kum ha kajing brai kadok kadikian dekian thok tin klim bat kiway ki kam snew kolong kumi ba e Jesu ong yepi balai phio thia khijat bat duduai ba phin omngan ha ka jing pensoi na ka gospel jung Lukas nong baar puat khot sau penriu kublai shibon bat ublai un kurhu kudo ya ilong ying long sem barok